Adu lai pun reu ngut ki samla ba kentu ya ar ngut ki shenrang bat khasa ngut ki kente ki la Pyndep ya ka jingshah hikai ba sa pusan sngi ban long kum ki security ha ka second batch na ka jaka I training jong ka muksor private security and services MPSS kabadan hathar muthlong si pramer West Giant Hills district Haka jingelang le buram pass out perin la pelong menta ka singi apn reuterik unai lor arhaja apsa haka jaka ai jinghikai ka muksor private security and services MPSS kadeiru kabala itu da ka home police jong ka sarkar Meghalaya haka ni ka program le buram ya kite gi samla la penbam sma yaki da managing director utrai jong ka MPSS mapi muksor haka jingedon lang uma perkhat shila komu kongsan ma sub simply simbot kongsan Reverend ki lamare ba JSM ki kimi ki pa jong ki te ki samla nolor ki weide ki bla shakhat ngobha uma pi muksor ule thu ba ka ni ka jing a jing kai ya ki te ki samla kalong kum ka jing stang ya ka kam ka jam jong ki ha ka liang ka security nang ni kilayo shibun ki jinghikai haki rukam kilan met bapher ka rukam trekam bat ka akor ka buram kitei ki samla ki bala dep man shahikai kan pensuk shibun yaki banwat yaki kam security na lor ka jingdon jongki surnat certificate ki bala itu da katei ka jaka hikai MPSS Hakani ka sngil la samru yaki award sha Wellborn Power Senior Secretary Wai Pakma ka R Sumyam bat ka L Dakhar kibla sha pan ko buram kum ki best leader bat security haka duty jong ka Duran Cup hasilong ukong san umapi shela ulai ka jingero ya umapi muksor ubaladan yakane kamensiam bat yalam lenti yagi khon samla hakalat yo kam yo jam hakum kani ka perthai kerdu kam ula kenturu yaki bala pas yakani ka jing ai jing kai bat ken long ki badan yaka buram ka akor la pen pho pen pheng yakani ka sngi da ki jing yat parien ki jing shan jing rai ki jing kilan man bala shim benta da ki te ki samla bala Pyndep yakani ka jing ai jing hikai One, now, two, now, three, now, four, now, five. Continue. Ngayon pun kita dulu, kibuan nabar, kami kibuan nabar bagi kibu security hitai. Terkerpat efisien ha, dagu burung, wiklam kenang uyo tap lagi niki, yang ke MPSS uyo tap security, kenang imja ki kon ki kiti ki yang pi ki yang ahe. Lebha gini ki segi to ki uma, bun ki kena ki ngop, hakikam di buat, hakikam di drop, hakikam ya clay, hakikam kentai, kikam unchwa chenen kikam to kikam tim, bun ki ni dau bun ki kena ki roy gam ni, ki roy, ini kikam jekria ni. Hagni ka tao yung nei daw kam jam pergi yung manu UM hapo yung ke police department udah kira hitai da bodri kisnem de kamu bru nyau khia le ni jingkit kle kam tam yiki kon kro klot yung ke ri bajai bru yung o de chimu ye kateka rai no bu ka kam yung o bat o chim ni ka benta Nyau thui kani ka kam ko pelai kani ka MPSS Security Agency untuk ka kam gosuk ka kam go khia dai nyau em kam ni gibru ko wadan lade